ya utrai jisu hakajing em kejong kom ta kan kelema utrai unum kwa ban pha thli yangi ban le pha ski kisem jongi namaru ong nganam ino kun swat ya pi dalai le henry an pha ya pi ya wai phat unong pentingan unong yara unong ai boy unong ai bor utau dei Mynsiem Bakhuid tong ini kan mau benta bengim dei tangi kon samla ngim dei tangi long kemi ki long pa ngim dei tangi bangen ho jisu ngi dei ru ka temple chong Mynsiem Bakhuid Stephen kong ki koren la nong ka balai ka dekat ka ban Henry ni pule try ong ngi wai pai wai atu pim tep mo ba pilong ka temple chong Mynsiem Bakhuid lai kan Henry ni don kam ya mi ko Mynsiem Bakhuid ni don kam ya mi tu ai bor ya ni ko Mynsiem Bakhuid tu ai bor ya ni don kam ya mi ko Mynsiem Bakhuid ni don kam ya mi tu pen ko yang ni tu pen ko yang ni ko Mynsiem Bakhuid tu pen ko yang ni ngadon kam ya mi ko Mynsiem Bakhuid ngadon kam ya mi pen sleya tu pen sleya ko Mynsiem Bakhuid tu pen sleya Radon ki mapang ki stop ki ngi jangan idwai kan pangen ki ta jompi tham e ki mapang ka Mynsiem ki badu jingermen tham e ki tu ki brio ki bakwa ban pendukun no ila ka jom ka jingim sibun bahagi don asau dom jomi dua nam ta ki bahaya nasem jompi ki pamlakan wan ki ka convention bau blay un kita ya ki ka ka for ka ka klepat kan mamangi ki khot Mynsiem Bakhuidมันเป็นแค่ยากีรุกีดอนกำยามีก็เป็นเสียกีดอนกำยามีก็เป็นเสียบาคูกีดอนกำยามีก็เป็นแค่ยากีก็เป็นแค่ยากีก็เป็นเสียบาShe said, "You don't come here, you don't come." Right, it's this is not like a ball, no. Oh, Mynsiem Bakhuid, you don't come here, tu pen ko yaki, tu pen ko yaki, tu Mynsiem Bakhuid, tu pen Kuyagi Tuker kuyagi ko Mynsiem Bakhuid Tuker kuyagi ko kuyagi Tuker kuyagi ko Mynsiem Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you.